Ki pulit ka amnaram kila yok ban korup no ya lai tali ki thok basuba syak tu kat ba kidang penlong gajing talasi hagi benta jongko surok lesh ka pedeng syakam. Kat kum ka kubor pulit la ong ba kani ka jing yok kurum kelawan long hadian bekinong nya kila i no ya kini ki thok bat phat kerat ha gajing persyang ban lait na gajing syak be thong hagi pulit. Kini ki thok ki bala yok kurup ki kenthop ya ka thok KTM Duke 200 ka Royal Enfield bat ka way ka Royal Enfield Hunter. Ki pulit kila ong baka jing tokit kadang ya syakman ban lap dia ni kini ki suba don keti bat ru ban lap iki try jong kini ki thok. Ha ba penmi ya ka jing batha syaki pat ba ki pulit ki kentu jor ya ki try kali bakin bo iki kor GPS haki kali jongki. La ong ru baka way ni kini ki thok bala yok kurup la lap dia ning baka GPS tracker kabalaya rap shibun ban lap klo ya ka. La kerpat ya kino ki badan jingtip ha kabaya day bat kani ka jingja bakin sngob ha ban pentip mar syaki pulen ka Amnaram Police Station.